Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Kum ka jingay mensim ki Paidbah hapo ka Constituency pada ka District Bhoi barok kawai. Hadin baboni ki Paidbah kidang shepting bat kidang artatin ban bi syakmat ban ay ka dawai Tika nakabenta ban yada naka klamjing pang COVID khat khandai. UMLA jong ka Jirang Constituency uba sostena sotun bat UMDC uba Victor Rani lembat ki nongelam menta ka singi ka arpu pratarik ubna yayong arajar arpuway kilami syakmat ban ay dawai Tika haberni hat PHC. Habaya keren bat kilal pathai kubor UMLA jong ka Jirang Constituency uba sostena sotun uloong. Bakalong ka bakongsan baki Paidbah kidai ban shim yakini ka lat jingyada kat baka sorkar kanang ailat. Bat shu IA yakini ka dawai na kabenta ki Paidbah kanang ban ndubla ban tem yakini ka klam jingpang kabala sedang ban sapriang hapadeng ki Paidbah. Penpau jing sokmen bat hago joko poru nga ai ka message ka kubor sha baro ki pa nong song snong. Ki badon hakane ka consensi bat haga jela hi borok kawai bakin lek Shaki center ki baper bakin ai ki injection itu ki baladap ya ka sausan senem but haga juga por hadin sitrik jog benai me nakelang ka sarkar ka health department kilabu bakin ai ki injection ya kitu ki baladap khat prasnem te nakelang junga kum UMLA ngakarpat ya baro ki pa nong song snong ki badon hakane ka konsensi ke jungi ba kinmi syakmat himdai ban bu hakmat ya ka jingting ya ka jingai be lane ka jingsha penting hanu rano hindai kinmi syakmat ban le ban ai kini ka jinction ban long ka jingeda na ka benta ba pin light na ka ne ka klam covid hat kendai ti kaladon ru ka jingpen sngo na kaliang ki staff na ka ne ka PHC hakaba nakaliang ki weipat ki judgment real ki bedai nabar jong kanika state ke jungi ki badon habodot bak Assam ki dawan shanish hospital ban ai ki injection bat ka request ba lada ba long kin ai wat da kapisa ba kin yo ai kanika injection henry ka basosi kalong ba ki pa nong shong shnong ke jungi ki badai na kanika jaga ke jungi kibaka sorkar kala penbiang ban ai free vaccination ban ai yakane ka vaccine syaki baro kipat nong chong snong henry kidang don haka jing artatin kidang don haka jing sir haka jing sya penting de ngakarpat ya pi baro kipat nong chong snong UMLA UMDC bat kinong elam baro ngilaylam nakmat ban ai injection bakan long ka jingeda nagamenta jungi tengah karpat yaki baro bakin wan syakmat ban ai yakene injection bahkan long ka jingeda nagamenta jongpi bat nagamenta kipai nong shong snong ibadon hakene ka area bat haka konsensi hibaroi bat haka jela hiborok away tekane ka dika certificate ba mangingi layo tenga karpat ya baro ki pa nong shong snong ba pin ai kene ka injection nang ba mapiru pin yo ka certificate bahkan long ka proof nagamenta jongpi ba mapi pin long ka jingeda nagamenta kana ka